ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kakasi Students Union hak arbu artarik unai wing arja arbulai kelate daki bana haki benta beper jong ka sor shillong ban pin kin mau ke jingdap Snem ke Jingshah Siat yap jong ki Ngut ki khasi Pnar haki Pulit Assam hak shnong Mukroh ka blaja hak step jong ka arbu artarik unai wing arja arbu ar ya kini ki bana ki dekhot ka KSU kelate hak mat ka secretariat hak mat udur mot jong wo kyang nang ba hak khindai lat hamot pran halat umkra bat ha golfling Kajingte yakidigi bana kalongkum kajingpen kan mau ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam dekat National People's Party halor Jingshah Siat yap jong ki Ngut ki khasi Pnar haki ketang suloi jong ki Pulit Assam yaki bala tip kerteng kum utal nartiang uthal shadap usik talang ushirup sumer bat usidhar lingba kini ki bana ka KSU la pinkan mau ka Sarkar ban a jingya da yaki patba ki besong basa haki shnong khaput bat ban pinyo ya ka hok jong kini ki Ngut ki bala khlat no nakani ka sla perthai